Ka Fifth Interdong Football League balak penyait dak umleng kedai Sport and Cultural Club henen kasngi ke khandru tarik yayong arjar arpuar kala poino sya bekut ha ketika sngi la ikun ha pedeng kedong lur dom lajong persya ka block 3 bat ha kan ka jinya la kai la sakhi ba kedong lur dom lajong kala la pelimno ka block 3 ha ka jinya shoot tai bigar kajin la kai ketika sngi kala long ka basong shit ha ka baki arkun hun ke bre ki rangi la kai na kedong lur dom lajong bat na ka block 3 kila pun i ka jinya khun ka ba itenat ka bala penhun ni kino pikai lawan berpensengai yang ketika lumpung daw MDC ke nongpok constituency ubak balajir rani u presiden ke klub usam lawan day por marwen u vice president usam laban kersan marwen lember kinu kam snong rengkat gipat ba kene ka Interdong ke jongpi kamut tang bangin yele football ban yele kai sobha andre ka bakongsan kalong bandon ya kata ka jingi ke jingi teli si snong si thau khamtam na pedeng jongpi ku kum ki kun samla ngitip bagane gadong kathain ke ba kum ki kun samla PM pidan sibon ki jing sya pensoi sibon ki jing panthame ki don hapi kum ki kun samla hanre lang ba ka jing lapat jong sport club banlum banlang ya ki pelok samla hakum kini ki lempung kala ru banirap ya phi ban pelai na kini ki jing snew ki badon haki imlang ga salang ki jongi ni jui na ki por sekipor ya gajing nangop jing kun samlai gajongi ha gajing di drop ha gajing di penbuat ki bapher ki bala wanra ru wat ya gajing bom songsuk songsanya ki imlang ga salang gajongi kapong ya gajisi ka ba